Hey, paralog ipi baro ki bajupet berkersan yung new channel na roitam kad arsinong hangni nganon ra sa pang kajing im jong ki brio hapo ka dekatan kadong kasinong kabaki im kabaki rep kiriang bat ki yo ru ki jajing tung ki baki tung katu kat ni kat kum kajing long jong kamay mariang ki baki im bat ki yo ru bandi ki yau ki hat bat ki yo ru ban bam yaladi kum bada tung ngej paralog bafin pai tiak kendian nyerap ru da ka ba share like comment kum juru bat da ka ba subscribe hang ni nyo i it kitem ba ki shong sari it ritem channel ru na ritem kadar sinong hang ni ngan wan ra ban pen i kiso kijur kum ta ter ini ki dei kiso sang ki bang ram ngitung ni pen let sakiyau bat anda kilab kambun ni pen kiu sasor selong bat uni uday usansar ubang iram uni usansar ki brio ki wantit na kani kasurok so ra silong bat hang ni uni uday usophi ubang irep hakper hakilum ki badan laki jong ilum try beriru ki rep ki sumar ya u bat kani kadai kasinong jong uni channel hang ni pinyo i bakini kideki khoj kat ini kideki khoj kat li iba isyad juhul ngi khle piat kum ta tertel halaka jong kajing nang ban penbang bat kani pat kadai ka khoj kat yong bat kani ka khoj kat kadai ka ba ngi khle im ni sdi kat nu kalong kajing bang bat kajing sngem hang ni kini kidai ki slapan kita ki ba ki brio ki ba song sakiti kilum lang ki bahana kani ka snong jong ni bantung salum bat kum ta ki ayuria bat kini ru kin ai kajing met bat kajing kerman ya kinong rem bat kini kidai ki thasau ki badon hapo ka snong jongi do share do thli umian usangkai ta ter ki do do wa bat kani kadai ka kaimon ka bangi thung ha ki keper kani kadai ka kat ka belas tem baha ka bangi pedem hi ban penlai sayau bat uni uday ulasau ta ong ni ong ulas sosiat kani kadai ka kat khun kata ka kerteng jong ka kadai ka kat khar ka bangi ong mangi inong ram bat kini kidai ki jaying ki bangi penlai saki yau ki han hapo kayau sora ka bajantam iparalog ngangai ba pinjarap ba share like comment kum juru da ka ba subscribe kublai